Kublaya pi paro at nga pediang sumpai pi siya ka YouTube channel jonga Aloysius Bampong. Paralok ka Jingieid ka Bashisha kamju kalabat kamju shet syukor yano la da ka long hakalo kono kamro bat kamju bo pot ban isi wat da ka haban nya lengba shibon kiding penkyang nikitem ka sengu Jingiap ro ka wei na ki bakum ki khana Jingieid ki Bashisha ka dai pang ki angut ki Shikurim ka ta hapdeng u bibek pangkhani bat ka Srijana Subedi ki badai ki Nepali social media influencer Bala paubha handai tang shiteng pot u bibek ula haban e no sedin yala ka kurim ka bo e tapman sem e na ka daw ka Jingkhlad no jong u Naka ni ka sla perthai dang hakarta ka balai pu arsnem naka Jingpang Bampong hakajabing ubibek bat ka Srijana kidai ki ba la itho ithau ba di na do ka por ba kidang khna bat kani ka jing ya e jongki kala na slam ba bat kila pen scam pat ya ka jing e jongki kum ka jing ya e Shikurim hadin ba kila pendap ya ka jing ya tho shongkurim kini ki shijor ki don ni ka jo ka jinglong ki jing song tana ka jing em ki ju e ban ya plan ni pos ni shibon ki e ki ba hatam ba kin tray kin le ban pen urlong rengkat kum Shikurim na ka banta ka jing em ka ba ka ba kemen bat ka lawai ka ba pranai jong ka yeng ka sem ka long ka jing kemen ka ba kraw ha ka jing im dok kini ki Shikurim ha ba ubibek ula yo bandit puli ya ka kadan PhD ha po ka University of Georgia United States ha ka subject physics but astronomy but kini bro angut Shikurim da ka jing kemen bat ka jing kemen kila poi kenria no sepo kari America shwa ya kata ubibek udai ubriu ubakya krat ubalong smart but ubabon ki pri ku tu snotnat bha mu ubat ka kurim jong u ka Srijana ki ju snotnat bha ban pen bernia ya ki pai ba lang ba ki video lang kot TikTok pat Instagram reels jongki handai hadin kat tu kat dipor bakila poisa sha America ubibek uras dang ban yo jing shitom no but ot pangkli man kapor hadin balayalam medical check up yu ki doctor kilap ba udon ya ka Jingpang Bampong hakajabing ka bashir kai ka balatip kum ka third stage glioma de hausnam arhajar ar ki doctor kilahaban put yu bibek na kle ban weng ya tumor da ka jabing jong u bat penbo pat da ki chemotherapy bat radiation ki lakta bat pen kala ya ka dur khmat bat ka met ka phat jong u baro shirin yang hadin ba u bibek ula Jingpang Bampong ka kurim jong u ka Srijana kalahaban sacrifice na ka banta u kurim la jong hakabakala haban elut baro ki kam ki baka jutai nang bakan la ban iPod khamba hakaban pet ban sumar ban shakri la ujong ukurim hasilan ter ka jing thia pang jong u nado balade ban pot yu ka Srijana ka judan dengkat bet hakti hakjat ban hasanda ukurim jong ka yo bakala rila suma da ka jing e bat ya ubibek ka Srijana ka longkum ka nong ai man sem ka board bat ka rishat ka baklang ba support yu kurim jong ka klempot ka ju pen beria bat ka pen kemen pen sngo bha yu da ki jingla e ba bondu kom ban pen klet ya ka Jingpang da ka man sem ka ba pali ka ba sok ka ba kemen klem jing bu kho wat ha pedeng ka jing bat slem ka Jingpang yu kurim jong ka ba dei ha ubnai okas menta usnam arhajar apu saw ba ka Srijana ka yo ban celebrate birthday khadu e yelo ukurim ha pedeng ka jing thia pang ya kani ka jingya lanti Jingieid ka ba job jong ki angut Shikurim mat hapedeng shibon ki jing la ban sakhi langba ki video langkon ki ne ki angut ki ju post langba ki Instagram page kumno ba ubibek upen i se ka pathai ba u ya khunteng persha ya kani ka Jingpang Bampong ka ba ban yu da ka man sem ka ba shinrang ba ka khmat ka ba pho samrki bat kumno ka kurim jong u ka Srijana ka sumar hok bat ka pen sok pen kemen yelo kurim klam jing ko slai ne jing selia wa la da ka tip tikna ba ki sngi ka jing im jong u bibek ki long ki balang kot ro namar ki doctor ki la dap ong la pa bu la banam imslam na ka daw jong ka Jingpang ka ba shakai ba ro ki video jong ki arut Shikurim kum ki social media influencer shisha ka pen i shaka pathai ka nuksa ka ba hatam ba de ka dor jong ka Jingieid ba shisha bat ka bam julip rong hapdeng jong ki kum Shikurim pada pedeng ki jing ye kendo ye shibon ki jing ba ka Jingpang ka ba thang tam ha ka jing im jong ki kini ki ek baro kila nang phrang pen ban ye ka Jingieid ta pedeng jong ki ba kanang te song tat hadu ba ka Jingiap ubibek kala Pyniakhlad sindon ya ka Jingieid taben sem hapdeng jong kini ki Shikurim
Deki million ngut ki briu lang ba ki ransan social media kum ki Instagram but ki wei de kele yo man sim de ka jing in but ka jing e jong ki di Shikurim ka ba pen i se ka pathai kum ka duksa ba ki wei kin skau tho ba ka jing e Bashisha kam tu shet kala ha ka jing em na mar ka pdiang hun de ka man sim Jingkman ya ki barok ki bawan dia ka ba hap kabaki haban ya kendo ka jingat dan ti jongka lada ka dei ka ba sok ka ba kemen ni ka bedap de ki jing janjar pat jing sngau siro hadin ka jing khon persha parat chisnam tam ya ka Jingpang Bampong ublei ul khotno shalade ya ubibek bala klan na kani ka sla parthai haka khat khandai trik uni ubnai no pra arajar atho saw but kani ka jingiap jong ubibek ka posted akiran san social media hakabar ki lakmut ki bikla pha ki khobol ngolem Shikurim jong u bat ki bahayeng asam jong u langba kiran san social media ban pan pau yu kaman sim jong ka susi bat ka jing pat do no jong ki halor kani ka jing khla no jong u bibek u social media influencer u bat ki ju sngok tanan kabakham isang sot shu hakabaki babuan kimla aklam da jaw umat kalong habaki yo ibat yo snow ya kajing yam pat do no kasijana kum ka kurim harangkat ki kantin nyotang halor kajing khla no ubriu ubakala jet ban et shirta jing em handai menta ula hab ban lek no shakawai pat kari jengai ba bat e no yaka marway hang ni hasla jong ka pathai hoj kum kari kun thai bat ka thai yap lok kadon ha padeng shibun ka jing bam tikna ka jing em habakla do no yala ujong ukurim ubaka e nakadi ka sla pathai handai nets kembo ublei tu batip khamba yaki e baro unkur khu de kumwei pat yaka jing em jong ka kumbakala ri kala sumar hok de ka jing e yala ukurim ubala yap sok hakikti jong ka di paralok kani ka khana jingia Bashisha halor ka jingya e ni jingya dei hapleng ki Shikurim ka long mar khongpong bat ka video ka banganang de post hakili ki khndiat kanta shaphang ka jingya dei jongki wei pat ki Shikurim kata hapdeng atul subas bat ka Nikita sengkhania hakabau atul ukurim jong ka Nikita hapdeng ka jing susi ul haban penkut no jubor yala ka jong ka jing im tang na ka daw jong ka shongkha shongman ka bamsuk bam kmen ka bamdon jing e ni jing sngo tho jingmut kaba pensyong nong rim hakador jong ka spa bat ka peu kamen scam bakani ka jingim kaba itnat bat ka jingi e jong ubibek pangkhani bat ka sirjana subedi kum Shikurim kan long ka nuksa kaba bhatam ki wei pat ki badai ban ya e kinya sumar hok iwei bat bakin yai ne ya sa rangkat wada preng ka duk ka sipa ka suk ka kemen ka pang ka sitom tat hadu ba ka jingiap kan Pyniakhlad yaki namar ka Jingieid ka Bashisha ka don lakador ka ba ai jing kemen bat jinghun yangi ki briu ha ki por baro ti parlok sngau bha wat klet ban kan tho halor ka jing sngau ba pidon halor ka ka khana jingja Bashisha ka banga wanra se phi langba kani ka video ka balangkot bat wat klet ro ban nang kershan ni ka YouTube channel jonga da ka ba phi like share bat khamtam e ban subscribe ya ka channel jonga da ka ban ta ki wi pat ki video ki bangan dang wanra se phi halor ki khana jingja ki ba pher na ka por sha ka por ai ba kaman sim ba ko dor ka bala khlat no jong ubi be pangkhani kan shong cha tha ha ka jing sok rest in peace Bibek. Paralok play shibon ya kapor chong pi ba wat klet ban like share comments pat kum joro ban subscribe ya kadik YouTube channel jonga na kamenta kiwei pat ki video